aingu yu blay sa sisian pat ngiyo ya kebekum kini ke step ban ya puson na kaktian ke jong blay bat kerpang ak bekum kini ke step kini ke sngi ka ba kentang ke sngi ka ba kraw ka ba blay hi daladi ulapin kentang ya ka bangingin yo ban syakri ya ling ba jong kini ke sngi baro ka we na do dang step bat hadu ba step no jong ke sngi aingu yu blay la yalam lenti yang i ke jingat lenti baro shiteo mentang ye don ha kesngi ke banyo kesngi ke bau blay ula bo yengi kum ki banget jong bangin syong touch naki kam ki jam ki jongi bad bangin pelet ye ke por jongi ban syakri u blay ling ba juga ni kesngi hi baru ko we inget kam u blay un ker khu yengi ling ba juga ni kesngi ha bangin sayo ban syakri u inget kam ru bau blay unis ne ban ker khu yengi ling ba juga ni ke jinge slok ha ni ke step u blay un yarap yengi ngine pai sikaktin ke jong u blay ka bentak kum ka nong rim ya ka bangla jet naga ktien ka jong ublay ha ki step kalong naga gospel ka jong Marcos ka len nong ka basan ka dkhot ka ba arphun riu arphun nyo gospel ka jong Marcos len nong ka basan dkhot ka ba arphun riu arphun nyo ka phang pedang ya ka bang bu kalong one bat mat kata ka phang pedang jong ka jing slok ha ki step kani ka jing thuk hana lani ka jing thuk ya ka kamba ba ublay ule ya ka jingpin khia ya ka riu kan thai ka ba lakta ya ka jankop ka jong ujisu kani ka riu kan thai larang ipuli ya kani ka binta gospel Marcos nomor san dukhat ba arpun riu arpun nyo ka ya thu ingi ba kan ni ka riu kan thai ka don ni ka jingpang jong ka khat arsnam kam dai ka por ka ba lingkot ban yo jing sitom kala dai ka por ka ba khamjrong ka ba lapen jenjaru ya kani ka brio kalawat bun kilat jing sumar Henry baro ong kaktin ke jong ublay kilong le no kila nang kala nang pang penban ong kani kaktin ke jong ublay kani ka kentai kala yo sngow ba ujisu onwan ya nang ta na ka snong jong ka kala yo sngow shibun sipang ujisu bat ki kam ki ba kraw jong upin khia ki ba pang ube ki ksut upediang ki ba syak kentat upin emwat ki ba yap kani ka kentai abakala yo sngow ya kita ka jat ya kata ka jingwan ka jong uji su ngamat ban ong kala kut jingmut long kat balong ja kat baja ngan par ngan ksat ap ka jingpang ban poi sya uji su kadon ya ka jinget bahkan tang syuk ka ja kta ya irem yang jankup jong uji su kan yok khia na ka jingpang ka baka kadon kala thom persya ya ki an kala thom persya ru ya ki kendon ki balate ya ka bakam la bande kala prung hapedeng utau pat ba ki babon yo jisu na markat chba jisu ulet ki pat ba ki babon ki bot na dien jong ban yo skawi ki jing kai jong kani ka kenthai ka bapang khat arsnam kala prung hapedeng utau pat ba bat daka jing yaksat jong ka kala yo ban poi he jan jong jisu bat kala kta ya ka jankup jong ujisu da ka jinget bat ong kani ka ktien jong ublay ka bor kala mi na ujisu bat kala pen khia ya kani ka kentai lingkot ban pen kot ya kani ka jinget ho ujisu u ong ya ka jinget jong pha kala pen khia ya pha khilet shak basok kani ka brio da ka jinget jong ka kala kta ya ka jankup jong ujisu ka bor kala mi na ujisu kata ka bor jong ujisu kala pen khia ya kani ka long ya kani ka riu kan thai na kani ka kamba ngakwa bangine pai artli ki bakani ka don man pen kan mau hapleng jong hi bakum kani ka por artli ki ka badning kong kalong ujisu ulong unong pelat ujisu ulong unong pelat ujisu ulong ka jubab ya ki bawan shu kani ka kenthai kalamat shibun ki jing kani ka jingpang kala penlong ya ka bakan hap ya bakan hap ha ki shibun ki kendon ki ba perking jong ki jiu ha ka tu por kalawat jing rap hadu baka spa ka pau ka jing don jing em jong ka baro kala lut no handrai kam shim la yo jing khia ong kani ka ktien ka jong ublay ha ka ba khat du ka tip shapang jong jisu ka tip bu jisu onwan ya lenti nang na ka ta ka shnong ka baka ka sa bat kala raikot ban wan cha ujisu so it la ngi pai shu ni ujisu ju kintat yanuru habaki wan
Syajan jong ula kanu ko po la kanu ka jat jinglong ju kentat ka khlemat ka bakan ni ka long ka ni ka riu kan thei ka wan shu jisu ka long ka mat ya ga jing pin khia na ga jing te jing khom jong ga jing pang na ga ta ka bakala shitom la khat arsnam kala yok ya ga jing pelat ka khlemat ba ka ta ya ga jan kum jisu da ga jinget ka de ga ta ka khlemat ba ka yok mat ya ga jing pelat ha ga jing im jong ka kui parlok bi it jong haling baju kini step ka jing em jing ya linti jonga jong phikum ki brio kini ke perthai ka dei ka linti ka bangi ru ngi mat e ka bakum kini ke bakani ko riu kan thai ka mat le si don pleng jongi ki bapang kham tamru bani ka bakani ko riu kan thai ka pang le si don pleng jongi ki ban kit e ka jing pang khambon ki snam ha ka jing ya linti jong ka jing em nga kwa ban pen ken mau yengi ha bakum kani ka por ba ka ba don kam yengi ka long bangin persang ban pai shu jisu la kanu ka jing e ka bangingi mat ka khilmat bagani ka kenthei ka mare shu jisu ka dei ka khilmat ba ka mat ka jing pelat dei tang u jisu unong pelat jong ka jing em jongi na kanu ka jat jing e syam compare ki ba kum kinu ki jing e ngi mat ula man pelat la dangi wat bat let shu compare kat no snem compare kat no benah ngi la kit e ka jing kit ha ga jing em jongi rei kan ni ka bintan ka ktin ka jong ublai ka pen ken mau yingi ba u jisu te udon ka bor ban pelat u jisu tu udon ka bor ban pin khia u jisu te udon ka bor la ka no ka jinglong ka bangi don ka no ka jing yesem ka bangi yesem u jisu ulong unong pelat ka gospel ka jong Matthews nong ka khat wei khat ba arpu pra ka pen ken mau yingi tu wan hanga pi baro ki ba that ba ki ba khia ka jingket ting an pen jam ye pi kalong ka jing khat yang abat yang ngiro bakum ka ni ka step ngiru ngila bandon ya ke jingkit ka bangi la kwa ban lat no na ga jing im jungi lagi long ki jing te hagi jing mlen besneu ki addiction ki bangi la ban ong la ki long ki jing pang ki jing shitom ka bangi ngila kwa ban lat no na ki bakum kita ton bun ki brieu haga jing yesem ki jing linti ki ong ngila kwa ban lat no nang ni hen rengim la renga kwa ban pen ken mau ye pi ba ga ni step u jisu te udon ulong unong pelat ka don kam ka bangi ngin le ka long kum makale ka ni ka riu kan thai mare shu jisu bat kata e ki jan kup jong u mare shu jisu wat yu jisu bat dei hang tang ni omat ye ka jing pelat ka benta ka ba ar ka ba kan ni ka kamba ka don ban pit kan mau la ni ban ya thu yingi ka long u ka por u jisu kam ju bakla ka por u jisu kam ju bakla ka ni ka kan thai kala shang bon ki jakaban wa jing pin khia hagi khat ars nam henrei kam yo khia habakala sham habala slam ki e ki baro ka jinglong briu kalong bangi du no ya kata ka jingkermen laningi du no ya kata ka jing sngow ka bangi la ban lat niki niki jingkit ki bakhia jong jing em ka jinglong briu ngi mat kuma kani ka kenthei ka mat kani ka kenthei kam kermen shu ban yo khia habakala persang ban wat niki jing rap na sinitai namar kala slam e ka jing pang jong ka ngiru ka jing lenti jongi le singila ban ong ye kini ki ju ki kentien ngim don jing kermen shu ban yo jing khia ani ngim don jing kermen shu ba kani ka jing em jongi kan yo ma de ka jing pelat rei u jisu udan ban ya thu yengi ba ka por ka jong u jisu kale ka de ka por ka ba biang e ka por jong u jisu ka de ka por ka ba ju bakala u Lazarus udan halum jing tap saus ngi hadien ka jing khla no jong u ka Martha ka sngo ba u jisu ul slam e henrei ha u jisu ka por jong u ka dang biang e ban pen pau ya kata ka ba ka bomla ha u brio kalong ka bala ha u blai ngila ban sngo du jing kermen namar ngim lat chu nagi jing e ki ba bon snam bon por ki bala te yangi rei u jisu ti upen kan mau yangi compare kat no slam ki jing e ka bangi mat compare kat no ka jing kit ka bangi ngila kit u jisu te ha ka ya ka ba biang jong u un a ya ka jubab ka jong u ya kita ki ba wat ya ka khmat ka jong u blai yai up ya ka por ka jong u blai wat du jing kermen wat man that wat artatien kani ka diga binta ka ba pin ken mau yangi ya ka bakum kani
Bangim dei ban man that la ngim dei ban du jingkermen ngin yai up ya ka por ka jong ublei kala ban slam ngi kwa ban yo ya ka jubab mentah ndre kala ban simpor la ka long shisnem la ka long arsnem la ka long kat no ro kala ban simpor ka jingkeli ka long ka aipat ka bangin le kat bangin ang up kata ka de ka jingkeli ka balik singin keli ka aipat ka bangin le kat bangin ang up ya kata ka jubab ka jong ublei la ni ka por ka jong ublei ka jubab ka long kat bangin ang up ya ka por ka jong ublei ka ba don kam yengi ka long ban le tang ka we kata ka long ban shakri ya ublei ban shakri ya ublei so tu nak ban perkhat ya kini ka kentai kamare sha ujisu ban yo ya ga jing pin khia ban yo ya ga jing angnut ka dok nut jong ka jin la da kini ka kentai kamlet ban mare ban ya sham ya ujisu kan om long ka ba yo khia kan om yo ya kata ka baka angnut ha ga jing em ka jong ka ngakwa ban pin ken ma na mar kata yang nga ba yangi ki badon ha kini ka por ki ba yo sngaw ya kini ka khubor ka don ka jing pelat ha ujisu tambah ladang ngim wan shu ladang ngim pediang yu ladang ngim shakri yu ladang ngim mare shu ladang ngim IT hu ngin nom yo mat ya ka jingker khu jong ublei ka jing em jongi kat banginang up namar kata ya ka por ka jong ublei kat banginang up ya ka jubab ka jong ublei ka jing khat kalong yangin ya mare sha ujisu yangin shakri yu yangin duai ban pan bor no yangin puli ka ketien ka jong ublei ka ban long ka bor yang abat yangi bangila ban yo ya kata ka jing ya sha ha ka jing em ban pen kot ya kani ka khubor ha kani ka step nga kwa ban puli art dikit khat gospel jong Matthias no ba nyau khat ba nyau ko ong tu pan ti on sa ai happy tu wat ti pin sa shem tu ti on sa play ya phi gospel jong Yohanes no khat sound khat ba ar phin nyau ko ong ya ga jing suk nga i no happy ya ga jing suk jonga nga ai happy om kumbaga taka perthei ka ai manga happy wat khi khuslai naga dok not jong phi lemni wat shep ti wan show jisu wan bat mat iga jingker khu na u jisu ba pipila ban yo mat kumbaga ni ka kenthei ka le abaka tip yo jisu kalit ban mare shu ban yo mat iga ta jingker khu kalong ka jingpen kan mau ye ngiru lingba juga ni step ba ngiru ha ka jingat lenti jung ka jing em ka jongi ngidon kam ban wan shajan jong jisu bat dei tang hang ta bangin sa yo mat ye ka jingker khu ha ka jing em jongi kala ban slam kala ban simpor kala ban kloiru nrei ngi hapan apat ya ka por ka jong ublei unia rap ingi namar kata bangin sa ya lenti ka ni kisngi bangin shakri ru ye ngin ap khmit lenti ya ka jingker khu lan ngin ap khmit lenti ka jubab ka jong ublei ha ka por ka jong ublei unia rap ingi na ka benta ka buram jong amen ngin le ha ublei ka jing duai sa shisien pat ko try ngiwan ban ong ka buram bat ka jingu ka long yame amal me pet kan mau yangi ya kan ka benta ko try bat ka long ru ka jing khat yangi bakum ka ni ka por bangin wan shame ban mat ru au ublei ya ki jing kerkhu ya ki jing bha ki ba me atrai me don ban terwana benta ka jing em ka jongi iwei pi iwei ho jisu ba kodor kani te ka pen kan mau yangi bakala de ban mat ya ka jing jong ka jing em ya ka jing pang khat art ligi snem ko kan ran pi kala wat ru igilat jing sumar baro ko kan ran pi rekam yo khia ne se ka jing lenti jong ka jing em kum ki breu ngila ru ban mat i ba kum ki ni ngila ru ban mat ki ba kham kraw ban ni ka bakal ni ka riu kan thai ka mat au blei rai try ya rap yangi bangi ngila ban mare shame kum ba ni ka riu kan thai ka le au blei ngin ke let no iki baro ko kan ran pi ki ba te ki ba khum yangi ki jong ni ka perthai ko kan ran ngin ke let no au blei bi iki baro ki ba pin arta tien yangi ko kan ran riwing wan shame da ka jinget ko kan ran bi ban nget scam ba hamme ka don ka jing perlat ko kan ran bat ngine apru ko kan ran bi la ka long slam kat no ko try ringine ap ye ka ta ka por jong me ba ka ta ka ya jong me ko try ngin se yo ma de ka jing ker khu jong me da ka jinget ngin se yo ma au blei bi ye ka ta ka jing perlat ko pa ya ka bangi nge ang no da ka jing em jong si don na pleng jongi ku kan ral pi ki ba de banya ki ni lenti jong jing em ki ba don na deng ki jing sha te sha khum ki ba bon jong ki ni ko perthai ko tra bi la ka long ka jing di ki jing bam ku kan rat
la ka long ki kam auria ko kan rat bakodor ngi kwa ban lat nak bakum kata re au blay ngi la persang ki lat ki lenti ngi mla ban lat nang ta re kan ni tiga pen kan mawi ngi bengi don kaman wan sheme ko tra ya rap namar kata ko kan rat bakum kinong yat lenti ha kan ni ko perthai kum ki pilgrim ko kan rat ngi la ban wan sheme ko tra ban pan ru na me ke jing pelat au blay ban ap khmi lenti ru ya kata ka por jong jing pelat ke jong me yang ngi na ke jing te jing khom jong ki ek jong ni ke perthai le jing la ban don ru ke jing pang ke jing shitam ko tra ki bala te la khom ngi la bon tli ki snem ko tra Andrea rap ru yang ibangin mare shome ko maganika riu kan thei ka mare au play badai tang hang ta ku kan rat bi ini ok ma ni ka bor jing pen khia ka wan na me jisu wa kodor jisu unong pen khia trai rap namar kata au play yang iru bangin ya lenti nang ni bersekmat ko kan rat bi ngi don ga jong jing angnut ka jong ga jing thrang ga jing em ga jong ga jing kwa ga jing em ya rap yang au play bi bangin up ya ga por na me markat bangin ang up ko kan rat bi ai ngin shekri me ai ngin nget me ko trai ngin pendam ya la dia hakaman ka jome au blai pudiang yi kum ni ka mangilong ko trai bi patuis ne ban kersan boringi bana kita jing ka mangimat na kita jing le ka mangimat bangi kwa man lat ngin lat no na kita na ka bor jome ko trai ka buram ka jingu barok semengi ai tu ai ba jing ai ka jing Jesus Christ ba trai ka jing it ba plau blai ku pa lam jing slok men sim ko kin shong sa shong dap kerhai bat ngina du benta sidogi bom ju ko ru amen.